Pelong Menteri Kena Kesoka Pedeng Ubakmi Ikatanat di Kampen Po Yeng Bandi Sanjay Kumar Yaka High Level Review Meeting Hasilong. Pej ngor Katanat Pulit ke Meghalaya Halong Kubor Tau Kenhun Kieng Atiar Bat Gajing Rungtu Hakitain Kaput. Kentu Bak Charles Pingru Bandon Kijaka Ajing Sumar Hakeleng Kijaka Hakel District Hadian Kajing Kiu Kibriu Kibadi Drop. Bat Penkup Burom ke National People's Youth Front Yaki Shispa Anup Sangwat Ikena Puliah East KHASI Hills. Kikubor Kebanyak. Menteri Kena Ketanat ki Kampo Yeng Bandi Sanjay Kumar ula pelong ia ke jingelang jong ke High Level Review Meeting Hasilong hinen ke sengi tok dieng pan sengau tu bat tuat jengmut ia ke rukom penterikam ia ki skim jong ke soka pedeng ha Meghalaya ki hek soka berkentup ia Additional Chief Secretary Dr. Shakil Ahmad ulaya donlang hak ni ke jingelang Dr. Ahmad ulaya tu bau menteri ula sengau tu ia ki jing halo ke jing slam ban pelat ia ke jing bei tingka kajing nama kajing long jingman jong kajaka puli ba kajing jenja ban poi sya kijaka nong kendong hendai kajing pai khmat kalong banang kentiau i kampen roy kajing pahara ya kijaka kaput ba kajing penrung jingrung tu jong kibriu om shamnai kren ha kane kajing elang. Honorable MOS home Government of India had visited Shillong today and had a detailed review of various schemes implemented by the state, interacted with the different departments today and sought the views and any issues pending with the Government of India. He has agreed to take up with the Government of India. Actually, all the central sector schemes he have evaluated and he has checked the implementation and he suggested his own suggestions also. When any issues pending, he said he will take up with government. Katanat Pulit ke Jela Meghalaya kilapan scam ya ke kaipot jong kajing tungkam bathamai bat kajing persang mentau ke kenhun king atiar ke balawanra kajing sngau khiayo leksia kan mi biang ke kenhun lekno ha ke Jela IDGP ikong idashisha nongrang ila ong bakat kum kijing yo lum jingtem la ong ba ompat yo kijing tep ke basai hadu katno bat mano balaseng ya ke kenhun lekno Unong elam kaliang persya Dr. Mukul Sangma Dangshan ulama ham babun na kisamla kibala nang lastan kila lej ban penyeso bat ke kenhun king atiar. Hakawai pat kaliang kadon ke jingma jong ke jingwan rung ki bari na ke jaka ba empat ker ha ki tain kaput India bat Bangladesh. Hadien ke jing khandra ke Assam ya ki brieu ki ba nabari. Track of the leader of the opposition had also raised this issue about youth joining various, whether educated or uneducated, joining, trying to, and militancy trying to make a comeback. In the bordering districts, whether it is in the western range or in the eastern range, we are working very closely with the BSF. We have had numerous coordination meetings. We have increased what we call the mobile check, the MCPs, mobile check posts, both with the BSF and by the police itself. Haka sengi bala IT ya ke ambulans sya ke HYC nong thamai circle mentaga sengi satjan u MLA ke nong thamai u ba Charles Pingrop ulapan pau ke jing sngau khia halo ke jing kieu jong ki brie ke badi drok bad ulapan pau halo ke jing donkam bandon ki jaka ai jing sumar hamanla ki district ulairo e ke seng HYC ke jing persang jongka ban pha e ki tu ki bakerni di drok sya ki jaka sumar bad kentu yi ke rang ba snong bad ki nong shong snong ban kershan ya ke ne ke jing persang ya kene ke ambulans la ai ke HYC hadian ka jing perkat jongki bat ki khmi lenti ba kan ai jing shakri shaki baduk ki bat ki badon kam shisha ha ka tei ka than kadi shisha ka kam ba HYC nong thmai ki lakit la slam ban lum ban lang ya kini ki samla ki jongi ki bala nop ha kini ka rawas indre ni shem jinge ban yalam yaki shaki jaga sumar banamar sim bila yalam yaki ni khna ke bola dan apa influence juga drugs bin boy idan kam ke yaga de addiction centers aman lagi district mungkin tengah shelo aman lagi district kumbal lagi mi jilal tambahkan sup ya betray mansub hai kira kam KHASI Students Union Kenshi Mapanan Unit
Kalalej banyak kendu iki bahayeng jo ikong Stidolens imli hakasnong umdum. Eastern West KHASI ibala klat no bat lap yakamet jong i shisngi hadien ba ilaja na layeng. Ya ketiga kenhun dalam khamat da presiden ke unit uba kraukular jerwa kaniga kenhun kala penpau ka jing sngokhya bat ajing kershan ki bahayeng asem jong kani kalanot kabla suba sha penyam. Ka KSU kala penpau ka jing sngokhya halo ka jing kieu ki kam pentriem hakathan bat kentu ki bo penyat baki donkam bantokit bah ya kani ka jing ja bat ai ya ka jing bishar ka bohok. Agasngi thok dieng lai pusan ngot ki cadets jong ka Sapuan Meghalaya Battalion NCC Shillong Group kila rakhi ya ka National Space Day da ka balet jingo ya ka North Eastern Space Application Center lani Nisak ha Umyam Meghalaya. Ki cadets na rilum khasi ba jantia kila yo jing penshai na ki scientist jong ka Nisak halo ka dukom trikam jong ki core technology hau ban khmi ya ka bor mariang ka jing pha khubor bat ka roi ka par jong ka than. Kane ke jeng rakhi ka thmu ban penslori ki samla ne ki jaka bajngai bat ki badang sa dien ban wat ikilat ki kabu jong ka stem bat ban sngo sarong ya ka jing job jong ke India ki kam hau ka kurs imli kpo meidam jong ka umdum lu mausiang Eastern West KHASI Balayalam da Presiden uba krau ko pars imli hinin gasngi kele kendo yo officer in charge jong ka Mairang Police Station ban but dien ya ka mukotma jong ikong Stidolens imli bam kwai hadwar ublei ban penpau ya ka jing sngokhya haro ka jing kentho jong urang ba snong jong ka snong umdum bat mau khma rang ka kur kala penrem jur ya ka jing kentho lemba kila pathai khubor ka bakno baki bahayeng asem jong ikong Stidolen kila buat hakapor baki don jingelang bat urang ba snong ta ka bakhot ya ka kum ka jing penja burom bat ka pen sngosi hado kata-kata kila dawa badai ban panma pat ba lemba kirensan social media hapo kini ki asngi da ka ba maham balada omla bande kumta kim ban se ban ujor da ke FIR ka ba ta yangi kakur marok kawai bat hakadinsa katu kamdera baka ta tanya kakur kala ta lang wat ya kasnong kat hauro da kumno bakat ki sardar kinut ban kren ni kitu ki kentin hapok ki social media ban pen kata mat yang ya ka jinglong personal midawa ya ki bakim pensai lembak ki social media hapok resmi lada kimla ban pensai lemba ada social media hapok resmi ngin aidak FIR persai ki ha ka jingkhenra shwa ka kanjat shai jong ka arpu artarik unailar ki pulit special cell jong ka Jowai District Executive Force support ka jingelam jong u additional superintendent of police uba Jason Myrom kila yo bat ya ka wei ka kali alto kiten hadem tring ka bala suba bakila kit ya ki tiar kali ki bashutu ka jing tokit ha ka te ka jaka kala pelong ban lap ya lightly ki skuti Yamaha Cygnus Re ZR kiba la syatu ha kaba la buri ha khlau ba marjan la kiam me ki laingut ki brieu bat ki la pla bakila tu yakini ki kali arshaka nagi thain laban bat jalu para baro kini ki skuti bat ka kali bala pendon kam ha ka te kam brunar la yo kurup no ki bo pulen ki la pentikna biang ya ka jingkular jongki na ka benta ka jing shnga jongki patba bat ka jing pentre kam state ya ki an Ka Jaintia Students Union Central Body balalam khamat da General Secretary uba Neil ki Mukhem bat Vice President uba Ringkat Shanbor Dingdo kile kendu yo Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills ban penpau ya ka jing sngokhya halo ka jingya tingkhu jong ki tarik na ka benta ka examine DSC bat MPSC akaba yakini boro artli labu ban pelong ha ka ndeu tarik unailur aja apusan Wat hadian ka jingkerpat jong ka JSU DC lembat chairman jong ka District Selection Committee kila pentikna ba omla ban penkela ya kitarik. Kane ka jingya tingkhu jong ka tarik ka bu jing e iki samla ki banyale ya ka examine junior cooperative officer jong ka MPSC bat ka gram sevak supervisor jong ka DSC. District teklam chi wi ka wamgi penria ya kini tarik. Toto hachwa wo organize ni hachwa wo bu tarik ya kini exam Kalian yang ke DSC committee dapat city ke MPSC, kalian yang ke MPSC memang petiau halor kini ke tarik kedai teguk tarik kini ki exam.
ikwa one request ya ka DSC committee na bantau pendriat ni ka trik utang ko ga MPSC kena wak pai ba yang iyo gi yo gi te kabu tho kan at ligi exam ki wada pembanding ga DSC wa ga MPSC Walat news pa angut kisamla puli ki lewani shimbenta ke career guidance seminar bala pelong ha district library auditorium Mentong Jawai ya ke bala pelong de office jong deputy commissioner ke West Giant Hills ringkat ka jinga trailang bat ke SPM IAS Academy Guwahati kani ke lempung ke temu ban pensluri kisamla banwat ya ki jat jing puli jongki ba banjiet kat kum ke jingtem UMLA ke than bat ubalong ru chairman ke muda uba wailat miki shela ula banjur halo ka jing donkam jong ka jing pen sngotu shapang ki jat jing pulie bat ka rukom pen donkam ya ka por da ka bakentu iki samla pulie ban sngotu ya ka jing la jongki ula IT ru e ka check ka ba shilak tingka sha unong ruai uba dewi tawan chena na ka benta ki jing no senyang jong u ha ki jing ruai we can stress upon especially career counseling because I have been through as the local representative, the MLA, or many who have come to me after completing their degree or their education, they don't know what to do. So I feel it is high time that we should focus on the students. Ka National People's Youth Front lani NPYF East Kasil Unit ke lapun ko burom ya shispa nrup sangut ke samla pulie ki balapas ya ke examen SSLC bad HSSLC haga program pun ko burom ke balong henen ke sngi ukongsan uba given million uba de UMLA ka NPP ne sora ula kedau ba nyopua na ka shispa ka jingdon brieu ki de ki bahapo ka lapsan snem garta bat kentui ke samla ban paikmat syaka sengkam lajong bat ki skim sorkar UMLA uba wailat miki shela ke MDC ke kong Grace Mary Karpuri lambat ki wei ki reurang ba kle snok tilang hakane ke sngi ban pen ko burom miki samla pulie ki bala kieu shaprang ha ka pulie puthi lingma ki interventions ki babon ki programs ki babon ban pen shlori phi kom ki khon samla ro ban yeng halaki jong ki kijap ban ngi so thu Banagalang kay jong phi nga zon ong ba phen pendon kam hok ya kata kata leng ka boble la ai happy ba phen long si sha kita ki khon samla ki ban no sinyang nagbenta ka jingkiu arte jong kane ka jilla Meghalaya ka jongi Haga sngi tho dieng ka dukan de kali dike car automotive light core shlong Kebadan hajan ka Ifi Music Cafe kala syatu hakiri runar kiba omla ban itu kibala rung lengba ke skylight. Ki runar la yo tu e ketiap kali kitiar kali bat kapisa kiba syongdor kumba shilak tingka. Uba pensuk lang syongwan uba de utrai dukan ula ujor da ke FIR Hamadan Reteng Police Station. Haka jing penbena patba ula kentu yakinong syongshnong ba kim dei ban thiet yaki martu da ka ba maham ba ka jingle kumta kanang penslur ki kamtu kam thiem. Mentang ini pet ya kajing long jingman kesun beneng hatura. Kajing kreat kalong apsau degree Celsius bat kajing shit kalong arpokundai degree Celsius. Kajing sengam kau hau mentang sengi kalong nyopsau nak shispa bat kajing half slap kalong lai millimeters. Haba pai pat senong ba shlong kajing kreat kalong kat kandai degree Celsius bat kajing shit kalong apusan degree Celsius. Kajing sengam kau hau mentang sengi kalong nyopo nak shispa bat kajing half slap kalong 1 millimeters. Kat bahajawai kajing kreat kalong kat kandai degree Celsius bat kajing shit kalong apsau degree Celsius kajing skam ka hau mentang sengi kalong nyopulai na kashispa kandon kajing half slap ba malu mala ba kajing tiet uperthat ag babun ki jaka hatura shlong bat jawai Shuaban poi shaka bakut jong thuk kubon ni pet biang sa isin ni kini kimat bakong san Penlong Menteri Kena Kesoka Pedeng ubah kami ikat nak di kampok yeng ubandi Sanjay Kumar yang high level review meeting hasilong. Pet ngor keterat kulit ke Meghalaya halong kubor tau kenhun kieng atiar bat ke jingrung tu agitan kaput. Kentu ba Charles Pingrop bandon ki jaka ajung sumar keleng ki jaka ke district hadian ke jingkiu ki breu ki badi drop
Bat penkop burom ke National People's Youth Front yang kisispa anu pesawat ikna puli hais KHASI Hills. Terpalok kat tung lapoi sebekut jong nekatup kubor jing minta kejan miet ngin sesyemen pelasai kesengi harga juk kubor kublis buni pi baro. And 3, the first spacecraft to achieve a soft landing near the moon's south pole. The theme for this year is Aryabhatta to Gaganyaan, ancient wisdom to infinite possibilities. Prime Minister Narendra Modi extended greetings on the occasion. He stated